ngin kermen bat ngin pom haladia ya kita kilai teli kinong rem hapre ni gipor ka jinge ba ka jing tenju ka bangi kundu ka ri ba ka perthai barok koi kilai teli jong ka jing suk ka jing kemen bat ka jing kermen kini gilong kilai teli ki bang ini khun yaw ni nong suan bang pau u covid-19 ka khlam ka barang sang keleng saudong bat tawyar ban siam ni babun ba ki men siam bat don ri babun ki bapang ki bastom bat don ri babun ki badu no ka kamai kaji kayo ka kot hani ka pon nga siam ni kabu kumu emily bara kerteng juga senong hibro kuai ngai ka jing solem ya kilong yeng katu kan ni ki bo boleh la ibet ya kaman sim no ki men sim ki jongki nakani kadong nani ka konstituensi bara ka jela bara ka percaya hi baro koi tungin priang kham tam e ngilong ki bakot bakhya ngidang em ngidang ne ngidang sa ngide ba so thu scam bo boleh don ka jing thumu lem kumta ka jing em jong jing long do long brio kam men toy lada ka por ka jing e ka khia ka son ngimla penyerap iwe pat kam don ka jing mut kemar ka daw ngidon hani ka por ban pen ken mau bahot kadai gejing sisa bakai ki bro kalau kabam tikna kai ki bro kalau kabam singai gejing tikna gejing singai kadai tang hau blai nong bu blai nong thau dengan pen scam gejing et dengan pen klan gejing duai bat ngingit scam bakani ka khalam kan kut no bat ngini mat biang sai sien ni gejing so bat gejing lai loit hani gari bat ka perthai baro koi tingam don sibun ikentien re kumbang ala kular kumnong nikmat daga jing trailang ringkat bat kirang basnong jong dor basnong bo per jo konstituensi kumbang long bangine trai ringkat kat ke basa kalenti daga ta skim ka bangadon banyarap nam taki para priyo hakum ni ka por ka khia ka son ngin hapan klet no sipor ya ta development le ka bakongsan ka bangi ong human development kan le yu kana ki human ki priyo ki jing thau kim don su lara kata ka development ka sa tumar kada ngadongkam ya ka jing trailang ngino bethe om peja ko mi por iwe pat ban ga kuak ban keren udah basai subha ma penga amara ka jing ya lenti ngia kendu ngiyoi ngimat ngin hapan penkut no swa hukum ni por ka jing ile pada tingku pada covid-19 haka banginum don kenono ka jing thumu ban ya le business nani ban perkhat politics hani ga sngau ka por ka bangi dongkam ban ya trai ringkat ka ba kongu ru ya ka protokol ka ba government kelabu kanang bakan long ajarap dala dia yala dia kadawai ke jing penkhia kadai mapi simat dala dia yala dia ngin sumar bat ngin pikir kita ni kentian sai sia ngai khublei ya pi baro kam tam ka block committee ka bala khot lang ngah ni por men donang rekat khublei sejar mu blei don rekat bat pi bat ngilang baro bat kinong song sinong kinong siir kinong tieng bat kinong bu prat ya ta men siap jing siap tieng kumala keren kinong keren hakmat baka man sim jing siap tieng kawan ra ya jing pang jing stom bat kawan ra ru ya ki jing ja ke basumusi ti sai sien khublei sibon ya pi baro ublei don kat bor kerku langingi khublei sibon